Kublai phi baro sai sen part ngap yang sabai phi channel Khasi Kitchen. Hakan deka video kan pen EP kumno bangin chat ya usla jajo bat ka dos er. Ning kong ngi di wan sai khu chwai ka do hadit bangila dep sai khu ya ka do ngin sa chat. Habang ngi chat ya ka do ngi di wan chat I bha hadu bakan dami ka tu ka klen nya po ka do. Nang baka jing chat jungi ka khambang ba. Bat pen mi klen nya ne pen mi bha na ka do ngi di ban berlang bat kamlu. Hadin bangila dep ber kamlu ngin saking bha bat nang ta ngin satap ngin sa chat adu bakan dar ngat ka tu ka bangi sai do bat ru bakan mi ka tu ka bat ka klen nya ka do. Kat bangi dang chat ya ka do man tapat ngin sa pen kre ya kini ki jing ta jing ber jungi. Ning kong ngin penluet yau ni rusun kumba sannesh phu sumbo kani karukom. Dan ne pila ban chudung hop thlong ru. Hadin bagla de penluet yau rusun man tapat ngin sa orit sa yau piat. Hang ne ya ka do ngapen kam kumba spawai te ngin pen kam kumba arteli yau piat. Bat yau so mungkin pila ban ai kat ba pila ban bamsat. Hadin bagla de pen kre ikini jing ta jing ber jungi ka do ru kalar ngat kumba pila hang ne baka tu ka ka bangi sai do mane kalar ngat te mentang ngan ai yang sakumba arklat ne lai klat ya ka gidi ban ai da ka ka barang khluit khnang baka jing bang jang ka do ka namja hadin nang tang sa thep no yakini ki jing shu jing ber jungi hang ne nga thep yorun sun piat bat yo ni so man ken imbala ot kumne bat rung sa berlang yo shun rai kumba shiteng samwa yi hadin mela de berlut kini ki jing shu jing ber jungi mentang in saking ba bat nang tangin sa tap bangin sa shet pun sanam kumba 10 minit yi kitu ki bombam ya kasiar broiler pila ban kam da kasiar khasi lan ni kasiar lokal kat bangi dang shet pun sanam kumne mentapat ngisa sedang saban jit yu ne usla jojo kapor bangi jit yu ne usla jojo ngi de ban pej bha khnang ba ki nom ngat ki tu kisla ki ba don ni ki khnyang hadin bangla dep jit bha yu ne usla jojo mentapat ngisa saj bha hadin bangla dep saj khuj bha ngisa jit kumne khti khnang ba kan suk yangi bangin odrit yu si pawa ka do ngapan kamani kumba si khami yu ne usla jojo hadin bangla dep jit pen bej bha kumne khti mentapat ngisa odrit yu hadin bangla dep sai khuj dep ot bhai unes la jojo ka tu ka do bangi set nam maneru kala stang I niyo I bau piat onusun bangi thep maneru kala jam te mentang sa thep no yo ne usla jojo hadin bangla dep thep yo ne usla jojo ngi saking bha mulumala bat ru ngi sai yang sakumba simok yi hang ne ru ngin ai de ka ka barang khluit ya ka phila ban antat kat ka jingkwa jung phi ada phi kwa ban bam shit phila ban ai khambun ada phi kwa ban bam subo sa ai khandiat hadin bangla dep ai ngin saking mulumala ban nang ta ngin satap ngin sa shet nam yang sakatang kumba sannen 2 minit yi tang kum to hi kalong ka basuk ban chat yu news la jojo bat ka do siar bat hadin baladap kum to kumbasan minit kan ni ka jing chat jongi kala I kublai sibun ngin sai kan du pat haki video ki ban sawan